Hakasngi buan poi ke Presiden jong kari ke Draupadi Murmu hakanong ba shlong mentak step jong ka khandri tarik ukala lengkot haswa bakan wan poi ki pulet penyat kali jong ka jela kila serta hasilin ter ka surok jong ka nong ba shlong bat ki than upar shlong apa persyang ban pit siar ya ka jinglong jingman jong ka surok ki benta jong ka shlong la sakhi ba ki jaka ba jujur bha ka khap ngiat ni dhengkali koma ki than gari khana Rilbong point Anjali Pom Barik point IGP civil bat ki wei ki benta kom hagi than opor shlong hagi benta jong ko omsherpi laimer point hadu nyomer ki bede ki jaka ba jor bhaga deheng kadi henry hak step jong ka khandrio trek la sakhi ba katei ka surok ki la kloid bat kim shem la yo I ya ka surok baken don ka jing dheng kali kom balong haki we gisngi hakatei ka jingyat swat la sakhiru baki babon ki dukan basong dia madan kim dan satya hakatei ka sngi kham tam haki benta jong ka civil bat Rilbong point